Hadian babon ki patba ka jilla ki laur baki shem jing ban pynrung kyrteng online ban ai dawai Tika ki bakhat prasnam hadu sausnam karata u president ka khasi student union usamla lambok star marngar ula kentui ka sorkar jilla bakadei ban pynkylla no ek rukom pynrung kyrteng ki patba ki bakwa ban wan ai dawai Tika namar ka jing pynrung kyrteng ka online ka bu jing shibun Yaki pai bahaka jela bat bun naki kimdon ke internet ka babyang ki smartphone ki bamnang ban pendon kami ka teknologi kat kom ka juk start bamenta. Lada ka sorkar kamla ban pynkylla ko rukom pynrung kyrteng bun ki pai ba kynran dien ban ai ka dawai Tika wat la nakaliang jokat tenat ka koi ka khia kala ai ki jing pin shais ki pai ba ban dei ban ai Tika. Kumshi benta ban ya da yela de nuk nyang jing pang covid bola ongru baka sorkar ka de bini selok bat ki dor bar snong knang ban pinsuk ki pai ba nong song snong. Ni piba ong ba inuntre ban ai hot kata ga kemon jong buri namla pan bor ndai nam ta jong itu ba kwa ban ai mi chmat ba ban ai Tika ngatrai kan ba shbun ne ko sarkar ba kan penbet hidal ba snong ki thau knang ba kan namara kan no chige namara da kin ong to kilech po sigal de kilech po jan to i ko mi teng be thani mi ki ka kemudian nasaret untuk terkendali kemudian jika kendam kadang kena jika impos ini kalau lockdown kemudian cepat banyak ini nyok kali awak kepas kendam lalu jami borok hot jatuh porong penken jika kendam tinggal serai bahkan nami ki kendam kendam ban pensuk ya babun balang hak snong bitau melitang nasar buat kita nak pendorok ngatrai kat bahaya sorkar kan sim senjam kan lit snong bitau kabar kalau ba hot ki ong ban register online chwal bom don register online kilmio banai yakta Tika ngatrai ka sorkar jalal ba ka ko ke khia ngatrai ka haban wat tak wei bat alternatif khna ma ka nomara ba chingi ibu bon dalam kuman sisngi kidang don ke jiputep bagi ong hil yang lain di kenta andai ba kemnang ban register ba online chabit phai thri no sieng bom jo ban Tika thì cũng kita tak jing ek ba pai ba ki persau itu khamtam itu ba ko ban ai Tika ini ban ai kena vaksin ngatrai ka government trai kan persang ban wat we pat lenti da ka wa kan spriang la kalong da kinunu ki identikat kalong da ka ipik ni trim lesson na ka pan ka pun tar khamang kan mon ra ni nu kondom kan ram mar kan mara tin jar pai ba na fikren wa ta so Shillong ro ngatrai hot kali ka nomba jong na ka jong jelah dari idoni bom don tak smartphone do beli ba sio kamai jasngi kamai men sngi bam na mit kum tu kinomla pada tagi phone bela ban le kum ta bak badon tak ten kin nang hilu handai long ba ban beng ta ki jingi ki ba ba personal strai ke sorkar ke bandon tak kala kawai option gue alternatif tapi sim tak kita ID proof jogi kenapa kena marah kanu kontrol kan ban persuk Tidak kini kicing kiba kipat ba kendu lomba kene online registration ngatrai ski pat ba tersan ban ai kene Tika mungkin ong ba kibun kicing ti nalor sorkar kadang persau ni kisni ong ba karpa ka yower yakin nong song thab ke mi chmat ban ai Tika au kidon kiba ong kwa ban ai kata ngin mla ban pendon mla ban kene ina kalian jingi ka ko ka sangru ndai khamtam ka sorkar bersngo perkhat jitu babun balang ki bawa mi sikmat ban ai Tika ke ban wat plat di kuno ba kena marak kan nu cik ko bat kacing percencar ni pat ba bat ka kumakren bangan ye ban biang kalau ban kong kalau ban haban lek ki dor basno ban penbet ba nu bakam khamlong preng ye binu nu gisno da kam perla bat penbet man la kawi bi gisno makla ban sim aktli gisno bakan nam don than ka jing lumbriu ne ka ban mi ta jesngi ban ai Tika ka penbet tarkom Kena bagi lak maintain yang tak social distancing. Bat kaba kalau ba kada ben wat jong kawai tak alternatif nang ba kejban cekaban ban replace kene ka registration online nam kenam don jingi pai ba pun ba. Di kom sono kendong lain ya keren kumno. Tang sor ni asal tu pai ba pun bu ba jingi. Sono kendong lain la khampala. Ya keren le sono kendong le don ko pun kena ban teng-tengan o kom don. Jadi kita akan berhubung mengisi pensuk mengisi orang ngilah ban su ajimot ke gogan bagai lech kisno litha. Litang har kinong ngam buat ni soru pi pat ba ni soru ni le jong jingi. Terhang ni soru ki kendu jingi le kana tam sno kondong ni. Hang tang na su tu ba jingi ba bu. Di kata kan mengisi ong ba ka sorkar ka banwat na jong ka roi pat penting ban replace ni ka registration online kam ka mi ki jong ka dam jingi di pat ba. Ham tam ni tu bi
pai ba ki pari per pasnam ki nong song ke jalan ki badan ke jingmu badan ke jing angut jing kwa tu ki ban ni chha ban ai tika hoi kumang kren kong gidan ni ki ong entre ban ai ngimla ai pen bor ndai long kham tam yi tu ba kwa ban ai ka long ba ka ban dan ka jong ka lati kan pen kham pen sok ki kan nam penjenjari ki kan mi la sin so sin tamali wa ta ban ai ta tika la ban ong lada ka me ka online ka simjing e pe ba te bun ki pe ba kin ran den na ban ai le ngai kan poi seta namar ki ong la ba la sin so sin la persang la sin so sin kum yo ti ong ba la ho nge la persang yo to ba ban ai ti lo kum kita ki ba trang ban ai na trai sorkar ka mo sim de ki ba ki la kun ti knang ba ka persok ki pai ba kan hak ni so tho ban ka juk teknologi menta han rai long ki khap pa de kum ki khap kham tam ba tang sor Shillong duna plat idon gisnong ba ijaka tang Shillong gana bo duna ba ta kan net kam long ni net facility kam don ni cheno kan nong le ni kan kum ti de hi kita ki egi jing e ba kan duk na trai sorkar ka ban sim de wi pat ki lat kan ti ni da goi pat an ten te ko ban te please gan ka sen